Kasngi kebasan pukandai haka kerteng ukpa ba ukun siem bakut amen. Kutra Jisu tu ban sele engi dok men siem bakut jongmi bangin la ban pediang ya kaktian ke jongmi. Men siem bakut ajing start ajing champang engi. Ke gospel kat kum Lukas kalenong ke bakhatsan. Sisian ladon bun kinong krong khajna ba kiriu thala ke balawan ban sengap ya Jisu. Ki Parisi ba ki start an kila sedang benyatnum. Uni ubriu updiang sobhai kiriu thala. Bat uyabam ru bat ki. Kumtau Jisu lakren kane ke Parsi. Shutharai uwei na pi udon sispa teli kilang brot. Bat ujak no kawai. Te ule ayu. Ui no aiki kendai pau kendai hari kenja bat ule wat ya kata kawai pat haban da syem. Anda usyem ya ka ukmen haduk kata-kata. Uba eka halaki terpeng bat ura eka syayim. Nangta ukhot yalaki lok bat kimarzan marpa bat uong haki. Tu ya kemen bat nga. Nabang ala syem ya kelang brot jonga kabalaja. Hakaju kerukom nga ong hapi. Andan kajing kemen kaba kam krau habneng ya unong pop uba kela kabamut. Ban ya ki kendai pau kendai ngut ki bamdon kam ban kela kabamut. Ni tharai kawai ke kentai ke badan si pos bai rupa. Ke kumpenja no kawai. Kale kumno. Kathang ka syarak. Kasari ka ying. Bat kawat benia keleng haduk bakan da syem yaka. Enda kala syem ke khot yala kilok kijor. Bat kimarjan marpa bat ka ong haki. Tu ya kemen bat nga. Nabang ala syem yaka sebai ke bang ala ja. Hakajuk ke rukom nga yathu yapi. Baki angel ublay ki yasyat kemen ya uwei unong pop uba kela kabamut. Ujisu la ongru. Uwei ubriu la dan arngut ki kun cendrang. Uba kamrit ula ong hau. Kupa aino hanga menta ya kaspa kahajar bangadai banyo. Uta ubriu ula sam ya kaspa ha jong u hapdeng ki arngut ki kun. Hadian kendiat sengi uba kamrit ula lumlang barok. Bat ula lek cari bajengai. Hangta ula pensarwa yala kaspa da kebaim pathal. Ula penlut kat badan. Ti laki kenem seniu kebajur hakata kari. Bat ula sedang ban kerdu. Kumta ula lek belah uwei utrai senong kata kari. Bat uni ula paap seniang yu. Unjin dalak loy ban pen kedang yala di deki kop babam ki seniang. Namar omdon ba ai yu. Khadu khadwai ula kendit benrio ba ula ong. Baro kinong bela ipa junga ki pahu pahai kabam kasa. Bat ngapat hang ni sabangan yap tngan. Ngan yeng joj bat ngan lech sya ipa junga bat ngan ong. Kupa ngalale pop persya ya ublay bat yapi. Ngamlong su babit bapin khot kun yanga. Tule yanga kum ya uwei na kinong bela jong pi. Kumta ula yeng joj. Ba ula mi ban lech pai syala ukpa. Kat ba udang jengai ukpa jong u ulayo i u. Kadok nuut jong u kaladap da kajing sngau sen ai. Bat ula mare, ula piam yala ukun, bat ula do ya u. Kupa ukun ula ong. Ngalale pop persya ya ublay bat ya pi. Ngam dawa syuk bapin khot kun ya nga. Henry ukpa ula khot yala kisyakri. Kuloy ula ong. Wanra ya kejan kup kabakodor tam bat tupen kup ya u. Pendeng ke saati ha kesampri ati jong u. Bat penpong juti ya u. Nangta, ki penyap ukun masih berkensai tam. Bat tungin ya lek kemen bat ya khawai. Naba uni ukun jonga ula yap menta ula empat. Ula ja menta la syembiang. Kumta kajing khawai kala sedang. Uhenmen ula dangdon halingkha ha kata kapor. Onda ula wan pai, haba ula jan poi haying, ula yo sngau ya kaput katem, bat kasyat ka kemen. Ula khot ya uwei ne kisyakri, bat ula keli ya u, lajia ayu. Upara jong pi ula wan pai, la pai ketien uta usyakri. Bat ipa jong pi ula pak peniap, ya ukun masih berkensai tam, namar ba ula yok biang ya u, ha ka jingkot jingkia. Uhenmen ula kidom ir, bat trek rung. Kumta ukpa jong u ulami, bat ula sedang ban kro ya u. Pej ula jubab ila ukpa. Lakat tas nem ngala trei kum umrau na kebenta jong pi.
Bat ngam shem tam sneng ki hukum jong pi. Pila ai ayu yanga. Wat kawe kablang ruem ban ya kawai bat laki lok jonga. Henrei tang suan pai uni ukun jong pi. Ubalabam do ya kaspa jong pi bat kinuti. Pi penyap da ukun masih bakensai tam na kabenta jong u. Kukun ukpa ulapai ketien. Barabor pidon bat nga bat kat kabang adon kalong ke jong pi. Henrei kaladei bangin yale kemen. Bat ya kawai. Namar uni upara jong pi ulayap. Bat ulamipan. Ulaja bat la syembiang. Ka gospel jong utrai. Ka jing ero yami ku Chris. Kani kalenong kapenpau. Ya ka jinglong ka bakraw tam. Ya ka doonut ka ba dap jing ie jong ublay ukpa jongi. Ya ka doonut ka ba dap jing ie jong utrai Jisu. Na kabenta jongi iway pa iway. Ba ukwa yangi iway pa iway kibaja banwan pa siya u. Bat kabakam sutanat kadai kani. Hakini ilay tili kijing yatu khana. Sapang kalang brot kabalaja. Sapang katingka kabalaja. Bat kumjur sapang ukun ubalaja. Kawai kabau Jisu penkut ikini kijing yatu khana kadai uang ni. Hakaju karukum nga ong yapi badan kajing kemen kabakra hobeneng. Na kabenta uway unang pop ubakala kabamut. Ban ya ki kendai kebam kam kajing kelak bamut lani hakaju karukom ngaya tu epi baki angel ublay ki syat kemen ya uway unong pop uba kelak bamut don kajing khawai ka bakra ho beneng don kajing kemen ka bakra ho beneng baki angel jung ublay ki syat kemen lang bat ublay haba don uway unong pop uba kelak bamut haba mangi uway pe uway lada mangi uway pe uway ngi pa sya ublay ngi kelak bamut ngi no e karukom ba em barem bat ngi sedang ban im thmai ban phai bang sha ublei ban pan ma be jing bakla jungi ka jing kemen ka bakrau tam ka ja habneng ha kata ka por kata ka khilmat kata ka ba ka tien jung ublei ka ong ngi iwei pe wei bat kani ka pan kan mau ngi iwei pe wei ba mangi ngi long ki ba koridor hadu kata kai hakmat jung ni ublei jungi na ka benta ka jing wan phai biang jung a jung pi ublei un ai ka party ka bakrau habneng ki angel jung ublei ki ni shat kemen na ka benta ka jingwan phai biang jonga bajong pi hakani ki jing su khanangi I kalang brot ka balaja le si haka jingwat jingbam jongkani kalang brot kalayat la ka jong ha ba khadu kalaja no ngi ka pisa ka baja pada ka dei kam dei ka jing bakla jong ka pisa ba ka phet ba ka ya sharum sineng ba ka saja hendai dei da ka jing bakla la ne ka jing penhap jongkani ka du kan thei ka trai ka ba penja e ka ne pisa ba uni ukun balaja pada ujit kenang ya kalenti banja kalang brot kaja naman le si ka jing mampoi perkhat kapisa kaja da ka jing de jong kiwei ukun balaja pada uja da kamon la jong buana pedeng jong ngiru le si ngiwat ha ka jing sngobha jong ka ne ka perthei ngi hap ka jing sngobha jong ka ne ka perthei teng bun sin ha ka jing im jongi ngi kum hap ka pop bakraw dei namar ba mangilang ngi milien ban le ki pop ngi milien ban sa khnang ha ka pop buana pedeng jongi ngim kwa ba ka jing im jongi kan jot lani omdan manu le si ba kwa ba ka jing im jongi kan jot khnang lani ngin long ki breu ki bam kiba hap ka jing jot ha ka ne ka perthei ha ka jing im perthei jongi ru Henrei hakanur kanu karukom dei ki jingjia haka jing im jungi ki ba mangi la dang ngim pikir ki yalam yang isha kini ki eke baro kum kanuksa ngi amdan na pedeng jungi uwei ubri ru bakwa ban long khnang uta khrape ban sa sthia surok ban sa impathar ban sa susokut Henrei dei ki jing sedang hakapor ba sedang ladangi ong baru kau ingin seong ba tang teng lani tang ban sungut tenat lani tang occasion mangi ong ketin pareng occasion Henrei hakaba khadu pada kata kajing yaine hakata kajing su tenat kabangi ong teng haba khadu ka penjot yang ngibat bun kisakut bagi kela krape bat singi bat mien om dei bamaki ki kwa khnang Henrei ka dei kajing sedang jungki ka bamaki ki sedang mensua hakaju ko bentar ngila ban amde banga kran benye ki ba hap hakum kani ka apot hande nga kwa ban pen sunguthu yang hi iwei pe iwei ro hakawei kawei bentar jong jing em tim ro kalong kumju hi kawei ke pop bangi le ro kalong kumju hi le si amde bengi thmu khnang bangin le kani ka pop bayap
Hendai kadai namar bale ngila pun ngila ya ngila betin lenti ngila melien ban le ya kani kapop takadau bakat du ngin sahab sisah kapop ka bakrau. Om don na pedeng jungi le si ki bakwa ban penjat kenang ya la ka jong ka jing em. Hendai dei ka jing melien jungi ka bayalam yangi sya ka jing jot. Kapisa kabaja kadai da ka jing bakla jung ki wepat. Le si ka we pada ka balak banja ka jing em jungi. Teng-teng ngipet palat ya ka jing ong jung ki wei. Ngipet palat ya ka jing kren jung ki wei. Ngisngap palat ya ka jing ong jung ki wei. Ladang ngisngap palat ya ka jing ong jung ki wei. Ka khana snio jung ki wei. Ka jing kren snio jung ki wei. Ka jing bisni jung ki wei. Ngin namla ban em ha kani ka selapar thai. Wat ha yeng la jong ru kin don bet ki bay bisni. Wat ha jaka trei jaka ta ki parlok ki bajantam jung pir kin sa don bet ka jing bisni. Takadaw ngimla ban seng nong rem ya ka jing em jungi. Ha ka jing ya ro jung ki wei. Ngimla ro ban seng nong rem ya ka jing em jungi le ne ban penduk ya ka jing em jungi ha ka jing ben jung ki wei. Ni ha ban sngotu ya ka jing wat ka jong ublei. Ni ha ban sngap ya ka sur ka bawan na ublei ban buat sisya ya ublei. Don na pedengki para bangit jungi. Nambar bakim sungtu jingbot baki nong peniat balang bakim sungtu jingbot baki ni kitai. Ki sedang ban jengai no. Kata ka ka jing ai dau. Kam dei kata ka lenti. Jisu wan ban yap na ka benta jingi wan ban khot yangi. Ngihap ban husiar yo le isi mangiru ka ego jungi ka jinglong jungi hakata ka rukom bangim la ban priang ya ka ngikwa be baki briu kin syukran bhai ngi takadaw ngi sajak lenti ka hakani ka perthai ngi haban sungthu babaro khot ka batikna ka we ban sajah ka jing em jungi ka de babaro khot kin sa penmong ngi kin sadon be ki ban bisni ngi kin sadon be ki bakran sni ngi kin sadon be ki ban sawo ni ngi bat kini ki aka baro khot kim de ban khanglat ngi ban jan sa oblei kim de ban yalam ngi ban ja ya ka jing em jungi em Ngimla ban seng nong rim ha ka jing em jungi ha ka jing yaro jing ki wei lada ki yaro ta ka biang lada kim yaro ta ka bumut ngala bakla em ngihap ban buat ya ka jing sisya ngihap ban buat ya ujisu ngihap ban buat ya ka jing e ublei ukpa ulapan pau ngi sa wei baja ngi osngo bhade ukun balaja para khot nya preng jing ngi sung thu ba ka jing ka khana chpang ukun balaja ka wei ka bangila ban yu i le si ka jing sarong ka ba don ha khmat e ka jing sarong nga kwa ban lait luot nga kwa ban lait lan nga kwa ban em kat kum kamon junga ka jing kwa jungi ban em kat kum kamon jungi lada kalong kat kum kamon junga ka biang lada kamlong kat kum kamon junga ngamla ban priang uni ukun belajar ru ka de ka jing kwa jung u ban yat halaka jong kamon ka baya lamba klai u bola pen le no elut baro khot kat badan baro khot ka jing ai jung blai baro khot kan ja na ka jing em jungi haba mangingi don ya kani ka jing sngo manga ka jing song sarong haka kitab haka siti jong Jacob ong kumno lunong basau blei uyale persya ya ki basarong blei uyale persya ya ki basarong larang idon ni kani ka jing sarong kani ka jing hanga mai ka jing nga kwa ban le kat kum kamon jonga kat kum ka jing thmu jonga nga ka bamut ublei ong kumno ka tin ublei uyale persya ba kani alam ngi sya ka jing jot sya ka jing jot handai ka bas ngotenat pada ni ukun balaja kadai bawan pai ba hakani ka jingwan pai ngi ka do nut ba sisya jong ublei jungi ka do nut ba sisya jong ublei jungi ukpa ukdup ya uni ukun omdai hadin ba uladap sum lane ladap penku yo ringkat pada kata ka jing sma utung ringkat ba kata ka jing sma jong kis jing bam snyang ha uni ukun ukpa ha ba yu ukdup kani ka pen ngi ko man ko para ba yet lada mangingi sim tang sikam ban ong ban sim tang kawai karai ko pa nga kwa ban kala ka bamut ngets kem ka jinga jung ublei ka kraw ka kata wan ban kudup ingi lada mangingi kloy ngi kwa tang ka ni ka mon jungi bangit ong ko pa nga kwa ban wan phai biang seying jong pi un kudup ingi ringkat kini jing telot jungi baro khoi un kudup ingi un piam ingi ringkat kini jing bakla jungi baro khoi ban ai ngi ka jinga bangin la ban nong ki bayai ne tenang tak kadau gimdan kamban bu teng la ne wat ailat ba ubaman un penthami ngi bangin bu teng ban net phai se uni ublei jungi uni ukpa jungi ba bakhat do uhan men hang ni ong uhan men ru uja ai om dei ba uja ba umi no nakayeng ukpa hendai ma u ba de uja namar ba wat hak por ba udon hayeng jong ukpa ru uja namar ba umdon ka jinga dei ba ukpa ka e ka ba uni uhan men ong la katas nem ngala trei kum omrau na ka benta jong pi uklet ba ulong ukun utrei kum umrau uang wat kawai ka blang ro pimpat ju ai nga bangan bam sumha ba ki parlok
Ulah kwa barabor ban pan ya kata kablang, ulah kwa barabor ban le sung bhawat ki parlok henry uklem nut ban le ya kata nama bele utieng uklem trei kum ukun utrei kum umrau ta kada nut ban pan ukpa. Kawai ke jingja ka bakam krau ka di kani kon man ko para yo dei mangiru kini ki hen ba he. Ki baja ngidon hayeng tang bangija namar ngim sungu thu ikakerdan jungi. Namar ngitieng ya uni ublei jungi ngitieng boyo pun sitom ingi tak dau ka jingle jungi ka jinglong nyam jungi ka jingle ing mane jungi ka jingle chakamas bokoi ka jing pendep ingi kini kam kalong betang ka jing pendep rukom namar balei ngitieng boyo ublei pun sitom ingi hendengi klamat ya kata ka jing e jung ublei kampat biang kat ba mangingi dang le tangan pendep rukom am kan sadon ka por bangin sathat no. Kat ba mangingi dang le tangan pendep ban persang ban im kejing im babha ban lat ya kejing pensitom ne ban yo kejing kerku kum ni kum tai klem dapet ya kada onut jung ukpa jungi ngin satlot ngin sahab kan sadon ka por bangin sathat no lada bon na pedeng jungi ngi that ban duai ngi jai tu ban duai ngi dang stunat ban penlek kai hang ni hang tai ya ka por jungi ka dei namar ngim pat mat ya kada onut jung ni ukpa jungi ngi dang tieng da namar balai ngidang trei kum kimrau hayeng ukpa ngilong kum kimrau kata kari ke jingja ka bakham snil ladana pedeng jingi ngimpat kwa ban puli ka bible ngim sngot tenat ban puli ka bible lani teng teng ngidang penkelet kanang ban le ka kam tam ban duai ban don bat uni ukpa jingi ban don uni ublei jingi kapan pau ba ka do nut jingi kadang long ka do nut jong ka jinglong marau ngimpat long ki kuon jong ublei ngimpat long ngimpat sutu ya ka kerdan jinglong kuon kani ke jingja ka basau kala benlong yangi iwei pe wei ko men ka para bit ka wei ka ba ublei pada ukhot yangi iwei pe wei ukhot yangi iwei pe wei ba mangi ladang ngilong hakanu kanu ka bentaru ngin wan pai shau ladang ngilong kum uni ku men ubala baja ubadah ka badon hayeng namar balai uklem sung thu ya ka kerdan jinglong kuon jong u ngin pai shau ublei ban ong jisu ko pa ba ye kwa ban ye ye pi pen i se yang ai kata ka jing ye ye pi ngakwa nang ni se khamat ko kenrat bangan le ek baro namar banga ye ye pi om dei na banta ki jing kerku na ka banta ki ek baro khwa ngakwa ban le namar ba manga nga ye ye pi pa ne ka di ka jing e na utra jing Jesus Christ pa ne ka ni ka jing e na ublei ukpa un ai ngi wei pe wei ya ka jing e bangin la ban ye chi sha ye u eniro yo Jesus Christ junam la junam amen wab neng to ai ba kaching ek ba mela ai ngi ha ukun chungi Jesus Christ un men chungi ba kading so kaching ek wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khut kin kirsiu biang hangi ya kaching kemen ba kar khu na menta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching ei chungi kan pan kalai ngi shakinong bet sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolom brio man brio na shapo bar yik tha baro a kaching kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pathe batamai haba andala job ya ka bo jong ka snil ka burom jong mi kan ting shan chabam chukut to ai ba kaching e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pan grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba kani ka jing e kan pan sapriang ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pan im jong mi sha satla ka pathe chami ublei jong mi ubala ka ku junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen Kuruno kutam Jisu tesin ai kemarin rap jingi Kristan tuduai na kumta jingi